play phi broki prolog ki ba sutanat ban page ye ki video ki bang aji kai phi man ka por hak ni ka channel te hang ne ngan pani phi kumno phin height la ne kumno phin buri ye subscriber jong phi hapoh ka YouTube channel jong phi te ba phinang kumno ban buri ye subscriber phila ban page ye ka video ha de bakut what skip ye ka video kan lo jing mun toy phi ki prolog te la da pikwa ban nang kumno ban kamai bisa lengba ka YouTube sa komen hapoh ngan sna video serial number 1 number 2 hadu ba pindanang ya ka YouTube channel ba phila ban kamai bisa lengba ka YouTube te prolog ka step ka ba pide ban le kalong ba phia ban open ya browser jong phi la de pen kam da browser la ne da Chrome browser la ne da Opera Mini la ne da kinu ki browser ki ba phi pidan ha po mobile jong phi phila ban play ya browser jong phi tingang ne ngan pen kam da Brave browser namar utu Chrome browser ngala install utu YouTube Studio te kamlong ban le direct saka dashboard te pin search by kumne YouTube dashboard te prolog sanyon kane beningkong sign in YouTube kane ka YouTube dashboard phila banyan hane nangta hangne kala bandan kane ka option ba thong ne continue to studio phila banyan ne continue to studio hangne kala poi hangne hapoh channel dashboard te phila banya hapoh setting te pinyon hanu setting te hangne setting phila ban lap ya kanika bathong ne channel phila banya ne channel te hangne channel phila ban lap ya kanika advanced setting mo advanced setting te click be hangne advanced setting te hangne phila ban here kham shuru te enda phila here kham showroom phila ban lap ya kanika subscriber count te phila ban on tick ya kane lada phi on tick ya kane kamne kamut lada phim tick kamut phila hai ya subscriber lada phi tick ya kane kamne kamut ki subscribe jong phi kin pau haki wei ki brew te lada phi om tick shu kane phim tick shu to kamut lada pinyon save kamut ki subscriber ki la buri no mo te up kan load khyndiat te hadin nang ta ngan le hapoh ka YouTube jonga ngan bak by direct kene sa home screen ngan play ya ka YouTube ngan persang ban pe te prolog hang ne YouTube ngan search kumne super gaming khasitich te prolog play ba ngalaburi ya subscriber te kane ka trick kanyara phi prolog ki bakwa banang kumno ban hai ya ki subscriber jong phi hapoh ka channel ka jong phi tengangai kene ka video kanyara phi ki blog ki bakwa banang ban hai yek subscriber kablai sibun ngini kedopat hakibai ki video ki bang ngan sapni phi nang nismat sapang ka YouTube channel ka ba bakwa ban kamai bisa lengba ka YouTube ngin sai kedopat phi hakanex video khublai sibun